Kani gadega Pati CTV. Henne kasngi ka Sautarek Uyayong ka sengkhon hanyo trap National Awakening Movement knam kaladap khatsan snem kanthi ha kajingya lanti jongka ha kam sanhima sima. Shibenta ban pensa na mi kani kajing kanjo sha ka khatsan snem pura nadu bala sengye ka henne kasngi la pelong ru da kajelang basipor ha ka yengsa jong working president jong ni kaseng uba Adelbert nangrum ha kabadan hajayau. Hakani ke jelang lai keren halor ki babon ki matre kam jong ni kaseng bat kumno ban penjana shushu ya kajing sakri jongka saki ba bat kumjo halor kajing pen kre na kabenta ke election MLA kaban salong house nam ahjar khat prabanwan. Hakani jelang lawani simbenta na du presiden uba pendap saibon u general secretary uba bat ku parwa alang u presiden jongka khnam state youth wing uba Thomas Pasa bat ki wede ki nungket kam. Thong kajing kalong mangin ra ya kajai benriu syakmat tengila poi haus nem lese usnem uba kham karpang lamar ke election gala jan ba ngisngo ba nginang don kam susu ya ka ba ngin tonrong kita kajing kli hangi si member haki youth wing but habaro kinong kersan kiba aibuit aibo kiba ailang kiti kamon kiti kadiang nakam ta kajing kiu jong ka khnam nakawi ka por sakoi pan ban penki ya kejemut seperkat jongki parari barsai sien ngin pen kesan la ka jong karngiu ngin pen la ka jong kadau barabangi ken mau ni kesengi ngi ken mau ki por jinga lenti aki por ke ba ya ka khnam la khaliap no ngi kwa ban peken mau ya ka moto jong ka seng ka badai a mission with a vision ngirabu ya ka thong ha khamat du ba ya ka mission with a vision ngin pen kala khongpong om na ka banta ka jingya lenti kata ka deiti song sbai ringkat ka jing ijngai kam dei na ka bantai ladi nrei kham tam kan dei kerpang na ka banta kalawai jongki pateng ke benangwan namarkum ka seng ka bangitip om tangkum ka political party nrei kum ka political movement ha ka jugo por kalong bangidon kajing syanya ka baskem bawalada kidon de si nakat tu kat ni ki boong baka khanam kam don bor kalong ka batlot handai kadon kajing ong ba andau barit ulah kendit thia kadon kajing ma ngilaya lenti pring ini ki por nglayo ban mat shibun kum kaji kai ha bangi sothu kum ka seng nani sakhamat nganumya komen syu hakata ka quantity nrei ngin kham angnut banyo an pun orlong ya ka quality kaba ngisung slur bat ngisung slaru banong bangidon ke jumut ke baskem kanongrim ke baskem hak jinga lenti wala sikidon kiba kibala ban atatin ndai ka don ru ka jingong ka boong ba kaktin kan pen atatin ndai ka kam kanum pen atatin amang ada bishar saup santli kisnem kajai pun riu jungi kelanang telot nang suai kelanang kro kelanang syasret lingkut kita ki hok ki jungi kelanang sentut no nomor kadau kadai ba kita ki bakam majority ki wanra ka result da ka ba pelong ya kajai pun riu jungi ban kelalong minority teka khanam kadon ke jingmut ke baskem kadon ke jingkut jingmut ke baskem bangi don ke jikshania ke baskem hopai ba bun pe ya nongrim ke bangi don namar mengikum ke nongelam hakmat ngilong ke baskem ba nginyai long ke baskem kumbai ka khanam la pen im biang hadin bala khaliap ya ka ngilayo biang kalama ban pen kawe bat ya kani kalama nginang kentiu syajarong bat kham syajarong bar kita ki barung ki bami ngimtip ke ikanong rim hendai mengikum nong elam ki bakhmat do ngin scam be triang ban yakhon nam ta ka dauba jong ka jat benriu Kani gadega Pati CTV.